Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka Pathfinders ka diga kunhon jo ki shiparlok. Ka badan ni ka mensim banyarap ikilong yeng ki badan ha preng jing e jing jenjar. Pat kham tam ikilong yeng ki badan hok shisha ban yo iki jingaram. Ka diga kunhon kala dam mentah nyos nam kanthi. Bat kala le buon ki kam isnei. Hendai ka wei ka kam ka ba ka ni ka kunhon ka pawha bat ka ba ki pat ba ki tim. Kalong baka prisna yeng ikilong yeng ki baduk tam. Tuginya sengap mentai ke jinga keren jong ka Batisi TV barkan ka kunhon Pathfinders. Ningkong last tang yakani ka kunhon Pathfinders daki nyongwat ki shiparlok ki badi ki shinrang sudah. Kini ki samla shinrang hati por ki jus ngau tenat bah ban let Shanghai na ka we ka jaka. Let se ka jing let Shanghai ngau bah ka jongki. Ban shipulot ya kata ka por ka jongki. Hendrai hapreng kata ka jing let Shang so bah jongki haus nem arajar khatsan. Kalawan kata ka sur ka ba khot iki ma kadi ka jing khot ba ki perkhat bah ka jaka bakin pelot ya kata ka pisah ka jongki bakin pelot kita ki kam Shang sobha ki jongki hendrai ki larai da ka we ka jingmut ba let's say kata ka pisah ka jaka bakin ni Shanghai perthai ni ku ni Shanghai sobha kin ai no lem shakitu ki briu ki beran kam ya ka jingarap kum kilong yin kilong sem ki baduk ki barang li ki bakerdo ki ba ma de shibun ba ki jing e ki jing kerdo ha ka jing em ka jongki te de nang ni hi ba ki rasa sedang ban le kata ka kam is nei bat kiladon katu kat ni teli ki yang hak snam araja khatsan ha ka bagi ni ki nyongwut ki sparlok kila ali ban ai kita ki jingarap ki jongki shi kita ki long yin hendrai de tat haduk ka arfu artrek u yayong jong ka snam araja khan rio ba kini ki nyongwut ki shiparlok kila rai rang ba da ka we ki jingmut ba kin pentelun bet ya kani ka kamle isne ki jongki da ka ba ki seng ya kani ka kunhon Pathfinders bat ki da bu da ki an ki kendon ru ha ka be dei kumdo ban penrong ya kita ki khot shakani ka kunhon Pathfinders bat la seng ru ya kani ka kunhon Pathfinders kum kata ka kunhon shiparlok da ka we ka thong da ka we ka jingmut da ka we ka jingthmu ban ya ram banyak tenrong lem ya kata ka kya kashan haka bagi long yeng ki baduk ki bakerdu ki kendu haka jing im ka jongki ban sam lem ya kata ka kti kamon ka kti ka diang ban kener lem ya kata ka kti kamon kti ka diang banyarap ya ki kat bala la ibor kerpang na mata kitu ki paradok ki parasnam ni ki long yeng ki long sem ki badon kam shisha ya ka jing rap ka jongi haka beningkong te haswa bakin nang penhe shushu ya kata ka kunhon shiparo jongki ka ni kunhon Pathfinders na ka nyo sha ka shigiwi pat ki mo ki number te ki khot shwa ning kong shwa ki awe shwa ki samla kan the ya ka bangi la itu lupa ka jinga kendo kam mo po ki shnong ki bamarjan ya bangi la itu itau lupa kata ka jinga dai parlok hendrai suki hadin habut ha ka jinga lenti ki jongi ki brio nakaleng saudong jong ki thang ki jongi bat nakaleng hi jong ka ni ka ri khasi jantia kelas dang banyu i ru ingi hapo ki social media ya ka ni ka kam ya rap is ka kam le isne ka kam ya rap ka jongi ki brio ki badok te ki wan hi haba kila yo ki phone number ki jongi ki phone ningi ki pentep shingi bagi kwa ban pendrong dekat bat ki kwa ban long dekat lang bat ka ni ka kunhon Pathfinders hendrai mengi pade namar ba kum ka seng ka kunhon ka bala da seng tikna hi ban pentelon ni ka kam na ka we ka por na we snam ba kam dei ban chu sange no tang shipor ne ban chu sakut no tang shipor te ngi da perking bah ka bai dei ba ka jing pendrong ya ki dekat na banta ban long kita ki dekat jaka Pathfinders te ngi jule kum ni kitu ki ba kwa ban rong members lane ban long dekat ngi ju part 1 mission shoy yaki ngi ju khot sobhai ki bakin wan ban ya let mission nang bat ngi ha bangi let mission keleng kan ne ka ri khasi jantia bat ni ju ongi ki bakin pet hi da laki jong ki khaman bakin bishar bha ya karukom trikam jungi hakanu karukom ni pentelon hakanu karukom ni ju le te daki lawan mission din katu kat ni sien la ni teng daki banai daki snem ru kala ban shimpor bar hadu bakin dala snuthu bagi da don shisha kata kamon nadu ka do nu nadu kamisim joki bagi kwa ban long dekhot hakani ka kunhon Pathfinders ka jongi temot hakata ka por ni sa padang iki bagi long shisha kita kit khot jong ka Pathfinders namar ba ka kunhon jongi kam kwa kita kit khot la ni kita ki member jong ka Pathfinders bakin shulong kita ki dekhot ki ba shongshit ni ki ba blem hendrai ngikwa kita ki dekhot ki balong shit rem ki ban yai ne hakan ni ka kam ban shakri na ka banta ki brio ki baduk haka im lang ka salang ka habang omission ka mod
habang ngilet ban ai jengerap ken naman tak dikilong yeng ki baduk ki ba so ki badan kam sya ta ke jengerap ke jongi ti habang ngilet ikini ki kadi commission ni ong commission namar ba kadi ka kam ka bang ngilet nama kadi ka kolong bet tek tang kawai ka kam bet ka bangi da ngi da penlet jengmut ba ngi da IT ru ya kata ka por ba ka bor ke jongi bahkan di ka jenglek ke mission ke jongi ngi julum senyang ru tang para mangi ki dekot aneki members ngi ngimju let ban pan jengerap neki let's say neki nong mik khamat ni neki we pat ki briu ma ki ba ki riu het spa ek nyum tai em ende ka jengbut hi namar bangi kwa hi naduk ka dok naduk ka mesir jengi mdai bangi spon bor ngi bangin let ai jengerap ni ki briu ki baduk nama kata ka daw ngi iba ngi sei hi nalaki jong ki pala ki jongi kat bangi la ban kan show ya kata ka pisa bad kumban shetu ipi kini ki dekot ki banan ha ka ni ka kunhon pathfinders kimdai ki dekot moi ki ba tre ki kam let's say man shong no ki kam sarkar ni ki ba he kerdan henry ngila ekhle ki don apreng jengi ho ki ba tre ki kam office ki don apreng jengi ru ki ba tre kam kum ki kam hikai school ki don ru ki nong belas ngi ki ba shu tre ru ka kam la jong ru ki don henry na lor jengi ki dekot pa de ru ngi don hiru kita ki nong le bha ki bangi jukot i diki bagi ta ki long ken kum kita ki bahayeng ki jongi ki batep bangi ngi don hakani kunhon bale bah bale isn na ban ta ki we ki ru ki ju ai lem ya kata ti kamonti ka deng jengki ki ju yarap lem da ka ban no senyang lem om tang kata ki parlok ki jongi ha ba ki tip spang jongi ru ki don ban talem nang ta de ki we de pade ki beriu ru ken ki badan ka imlang ka salang ki be ingi leng ba ka social media kini ru haba ki kini ki kam ki jongi ki kini ru ki kloi ki phone ki kli ki perthau kumno ngin la banyarap ban ai ban no senyang kumno ban ai jengrap syakani ka kunhun pathfinders bada kumta ngi pentelon ya kani ka kam ka jongi bad kani hi kade kata ka mission ka jongi bara ba mission kade kata ken ka kam ka banyarap ban ai lem ya kata ka jengkashana ne ka jengrap syakata ki longging ki badok ki bakerdo Namar kacim jenjar itu lockdown mo mut ngua belas ngui romio nilai salom nilai kita nilai terai ro namar kim cha chong hayung tek kichnong dia kibi sin ai kumtiu kiwan damit ane kiwan tun nilai thilut bam tiu long namar ki khang ta ini bapli dan tit ketung di sepuang si ain tu nak sudung wei nak dung wei ketung red pakai ini kan ketung red nak sudung wei bat i ong tang je dung meluk semakan tu ani piat ne ai la pendap si benai si pawa ke pendap saya kan muruk kata ni bun ba u khang yo na kayeng basam rosion ki ai u kha udai dah long isin ai long da long nap deng ki babuan ki ne ki kena te long da malung da khamno ma siam ki nya ki ngai kublai yak ki tam ikin yak ne ka group jong thi ne pathfinder ka ba kala la sisa ya ka ban no donation yak ne ka sinong ka jongi wei ne ki long hi jong ikong Mr. Len Chang Pliang pina kadang jongi ka pathfinders hadu ka di clip mat ka bamanta ngira de man persna hadu njau teli ki long ye ban ni kermen scam hi daga jing plila ubana jerong haji ngalam neti jung nginang la syu bangin yang pentelun ni kam skhamat khana bangin nang la menyarap ya ki babun ki long yeng long sem ki badon kam ya ka jingarap ka ba na kaleng jungi ka kunhun ka ba ila male ngin le hin ta juki hoi ha bajiat ikini ki long yeng ni ka ti ka ba su de si ngala ban ong ka ba sem jingi yang ikum ka kunhun namar ngi sutu apo kari khasi ki jungi kari khasi ka ba ya ma ngirung na ki jaka si wi jaka ngen haban jiet sani bahaya kitu kilong jeng ki banjo pedang yang ni ke jiram habang jiet ting ki don hadu arpau lai po yeng ting don kha san yeng ke bangi na kaliang ka kunhuan ngi lapet ngi lakmi leti ki lembaga jingli kendu situ ki yeng mo ti ngi kendu bat ki rang ba snong
pan jing tip na kirang ba snong yo ga jing kersan na kaliang juki ba kum juru na kinong le bha ni ki parlok projor jingi ki baya thu le si ki baya lap jingi ba ki don ku ta ki yeng hang ta ka snong te na kaliang jingi ngilej te onda bangilej ngili kendu itu long yeng ni ngap ya ga jingnong jingman juki hadin dengila lebun teli ki snong mo le si ngili na wi jaka si wi jaka te kum ka kunhon pa ngisa song kita ka jingalang ka jungi ban perkhat ban jiet ban mir jumut ya kanu na pring kita kilong yeng ka bangila bangin jarap bangin ai kat ya kata ka yeng mo ka bangin pensna ya ki te de kata hi deng ba kat ka kunhon ngisa sim ya kata karai wa bangi sim ya karai ting ting kum nong gilam jang pathfinders ngala banong ngadap jang susi bakrau abang ai i bun sien abang jiet kum bangalong tinggal jiet bun teli ki yeng reina kalian jingi num la ban yarap lut ya baro kilong yeng ngin hab yarap tang kawai ka long yeng te ha ngapai ya ri kasi ke jungi dang tuan kam bun ba le sia ki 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 yeng ngin kam yarap iki reina kalian kun hun jingi num la ban kene lut ya baro ma ringi hab yarap tang ki wai kata ke jingi jingi ngi yarap ita kawai kawan ru kata ka mesti bang susi ba jindang ila yo kalat kalian ti ngi kwa ban yarap lut ya baro andai kawalat kam sim ladon ni man singin haban hun ya kata kawai tang kawai ke jingmut baik bangin yarap tang kawai kalong yeng ha ke sistem habang istang ya ka kunhun ke jingi pathfinders ni ni senang nomba tang ki samla senrang kembala batai nak kaman ke jing tumu jingi ke digi baik tang bangin yarap ikilong yeng katu kat ni kilong yeng ibor ibare bala ai jongi mo ibarit hai bor jingi ngia pelum ya lum bisa hak si banangi permi san pau tengka la ni spa tengka ti itu bisa ti ha bukut senam pat ngia nyong deng lai nyong ngi pe kami kata ka pisang ngi persang banyarap punta kata ka digi tumu jingi ka bangi senang ni kong klem ka kerteng ngi pat ai ka kerteng ngi don kinong yalam tingi sulai kum tu ti ngilei haki snong ki ba hamarjan ti lomba ke jing ai museum jigirang ba snong ki pen pasat jembut ya susu ingi ban penyar kini kakam ti dihadian kata ngi sakala ba ngin perkhat kam jengai ni pasat kam jengai su ini jembut kan ka di ka penskun susu ke jembut jengi ba plengin haban le kam ba kam di bung nong sule tang bang ban su kini tegani klima mutan ngin penjanai kini kakam ti hadian kata nak leng jengi kum ka kunhun para senrang ai perkhat hadin ngisim ya kejumut yang bangi di bandon nak kerteng jong kunhun di bandon kinong yalam ti ka tindi ba hadin ngi sakhot se ki members kin thei ti kadon kawi ke jingja ba ngilei ban ajing rap para mengi ki members sinrang mo ti kadon kata kawi ke long yeng ba pli dan ibai long keme ti ba pli dang kham khana hi mi karata ba mi i yam ha ba ka pedeng ke jing kendu ke jing imo ta ka jing jinjar ke jing im tingi para ki members sinrang ngim simna kot bor ban kumno bangin de keren ba kini ki long keme mo ba ki kin thei brio ti hang tu kawan ka pasat ke jumut jingi ba ngi don kam bangin khot lang ki members kin thei ba kin ya pensan lang ni ka kam ke jingi man ka di ka kam kawi ka ba penjanai kini tinggi don be katahi ke jing tumu ka bangin yarap baik deki marba mardi daki kino ki badik bangila menyerap iki kartu kan iki long yeng hande ka basmu par kalong ke jing star ke jong blai ublei le se wi the se isu ba kumang ong pingi menta ngi sadap news nem te ka ba so comment su kalong hapning ke jing dap jing news nem bat news tuli ki yeng la ban senapat kata ka ke jing kurku ke jong blai limba kinong le bha lumba ki perlok perjor ki badwai yengi ki bakersa yengi kata ka ke ke ba supna tempat ka ba hadukan ni klimat mentah yengi na kini ki yeng de ki ba sna hoi ka yeng la banyu na marah ka sistem kum pi ngi le tang kawai ka suk yang banyu hande ye ki tu ki long yeng ki bang le ban ajirap ki mar ba mardi le se kum tamu di kitar ka bangila ngi le na kaliang jungi bangilum senang ngatrai kanum la banyu hadu mentah kan nuteli na mana kaliang jungi ngim jubu record mo ngim jubu jing tho ban ong ba kata teli ki yeng la irap islam hande malu mala ladang asu penwan ha kaje jemut perkara jangan nginum dunai ki lai pau la ni sa pau teli ki long yen ki bang jurap de ki mar ba mar di ha ka sistem amar ba ngi song sibnai tak sibnai ngi la le biang ha sistem ngi long hatar kompi ngi song le sing ngi song thai sibnai ngi kecau kendiap itu senyang ben hei jungi ading ketu ngi le biang ki mission ki jungi pan nomor bang yu ajing tip na ki wegi senong ki long ba senong ki pentip te lompa kan di ka social media mo kam tam e limba jung fi ki akun hun ba batisi ka ba ki brio ki ya ka ki kam ki jungi ki pentip ta na bo pi ha bo ri kasi jungi nang bun ba ki brio ki bandang dor kam hai ki jingrap jungi nanta ka raw na kali jungi ngi persang kala ka jai ban le ka bangi kon ka bor jungi ban yarap khambun umde hi bu bangi yarap tang ha bai de ba ki mar ba mardi
Kaba ka jing kendu jengi kum ki members kam tam serang ban sungia ngu ki dibat ki kentairu ni jilai ru kini ban a jing rap habai de bat ya kasnam mo ki don kilong yeng lok sam pi ki kendu ki jing e aba ki don ki hospital ki don ka kami kasnam na kaliang jengi ngilong ki bakloi ban rap ya kata ni julai na ka por ban rap kata hari don ka por pan ngimla ban rap man ka por kasnam kum ba fitip ya kasnam ba ngimla ban ai man banai mo kita don kita ki kendon ke ba ki doktor ki batai ngi ba hadin kata ban ngi sela ban ai kasnam hari na kaliang jengi borbon ni kene ki tiru ban rap kata bentah ngim judon ke jing lum banai hari hakano no kapor ka bangila don ka jing thu ka bangin lei ban aji rap sya kano ka senong kano teli ki yeng gi song meeting mo kano teli ki yeng ki bangi mut ban lei chano ka senong ki bangi mulet dia lembah ka po ka jingalang ka jengi dia para members ngi saya penpau ba nakaliang jepi ka no pin ayu senyang na ibe hadin ibe kum ta ter te itu senyang baki ai maki ringkat bar kinong le bha bali nga om yang ni kintian ringkat ba kinong le bha lembah kini dong le bah jengi ke ba teng ngam itu iki ngimtip iki ki phone yengi ki ngi kwa ban ya snok ban talang ngi pedang subhai ki lada maki ba ki don kata ka jembut ka ba kuat ka jembut ka ba sisa mo ka ban yarap lem siki we ngi pedang subhai ki lada dei thana ka bor jong ka pisa le se lawan don ki ba yarap ru ka bormet teng pun seluruh ki ru ba kin le nang ban ngi kini i ka kam ge jengi khnang ba kin suthu kin kam je sempang ke jing telun ka kam ge jengi mo ka dei kata ti rembau katu ka program ka bangi penmi ka bangi perlong kat ba kami ka pisah nang tu di segala bende kum ka food fest lani ngi sibuk kum ki penalty shootout hapo senong hang ti hapo omlika ka ba ngi jiwa juga sam barbon ki nong lam senong hang tu ti itu pisah bangi yo nang tu ringkat ba ka jing lum senyang ban he nang ki members ti ringkat ba kinong le bahagi jungi ngi sa lum lang si jakai gitu kat bangi yo nang tu pat ngi sa la un pinchnai ka yi ti ka ba sutanat pan ngakwa ban ong syuh ni kalong kum ni kadang ya ki por ki sngi ki don ki snong ke bangi ngi jiet le semo ngi jiet ha ki tu ki snong ben prisna don na kaliang ka snong na kum kirang ba snong ki na ni ka office bera jong ka snong ala manong mo ki ba sim ya ni ka kam ki ma ki wan skmat banirap ting ki pha de ki brio banirap man ka sngi mo ki don kirang ba snong ki ba kham sempang ki ba kham start le ha ka kino snong ki bangi le banirap ban snai ka ye ki jupha na tu ka snong arngot laingot lani saungut ka basya kum tu bikin manarap lam ngi hapo bagi por ngi nang tri ka yek lembah ka bormet ke juki ke baki ai mo te don ba ka sinong ba pli ngakwa ban keren biang ni ke benta don ki long yeng sem tingi kwa e banarap iki ni itu ki don kam ka bakin yo e ka yeng handai kim don ni ka jaka ka taru ka di ka we ka jingi kim don ni ka jaka hari sungu pat mo hakari kasi ka jungi ka bang fi uble bada ie kerpang do kata ki don ki sinong pat ki ai subhana ka yang sinong ki ai subhana ka yang sinong ki jaka ka bagin prisna ka nong rim yeng ti long ba kita ki eki jingrap nei we khindat nei ar khindat hakta por kalong ngila man le ek ni kam nomor ba uble hi tip kam bahai kini bentamo mangi jusania bor uble abang isnang ni kam wala nangim don ka pisa ka buan mo ringi IT uble wialam yengi bangin poi ka thong pat kadi kata ti adu kani klimat mentamo to ka jingero bakhrawi ka bangin sayo ka dei ka bainong ka bangin dala yo amo no taw nang thaw jingi hari na kiwi ngim da kami tan ni ta ka jingero lani kano ringi ton kami ke jing duai ken ina kinong mi khmat te hot ni hadu ni klimat ngim padon kami kita jadi sia maki haki jingbut jing perkhat juki ki don da kwi pa ka jingbut jing perkhat ka taru i borom miki rei hadu matang yim simla don kata ka jing itu na yang kinong mi khmat halo ni kun hon ka jungi rei ngi ya hirin kat ba kiri pa ba ki ba urit lani uruspa lani kino benta ye telun kan kat ba ki ban hadu matang ya kumni na kalian jungi ko ni kwa ya mo ko ba teng ki don bun teli ki yengin hak banyarap tang kawai hoi hadu kan klimat mentang nga sngo ban ong kup nong yalam jong pathfinders hoi da ki lembah ki jing tho lembah ka tiang ngim sim la don kano ka jing lej ban pan jirap ne sarkar la ni ban pen pau ke sarkar ba ka dei ban yarap ik ju gi yeng henry kum nong yalam bat kum ka kenhun hi pathfinders hi borok kawai ngasu ba ngan ong kani ngali sia mo ngadon kam hingan penyo sngo hakita kinong yalam ni sia mo sarkar kan jindala bha sibun lada ka sarkar kan pedlem kan pasat lem ya kata ka jingrap sia kitu kilong gieng pi ia po kari khasi ki jungi ni dong buon ba kilong ye long sem ki badang duna sha ka yo okot pinde rung pin ped pin songkai bat ki kindela itu kana pin pai ka museum ku silong bai tenat pat ya ka jaj menri khasi ki jungi lada kilong ha no rukom ru ki jinjar kat no kin kut hala garam pe ki jungki na kalian ka sarkar ngabun sia ngala bandong mo ibun na kalian kun hun ki jungi namar ngi kun hun ka di ka bangi rung sikin tong kisron ngirung ki jaka ki ba ki sinong bat tang kali ki parlaj ki don ki sinong ki bangi lej ngakan mau ko don nak bai ka pleng ki sinong ka bangi lej ka ba surok kam sim la don hadu banta ka don tang ko bai ka school hata ka sinong
Kadon tang ke school pad idon tang iwe no hikai. Ka susi kalong ba ini no hikai baro ki subject i hab hikai lut ikni khna na du class 1 hadu class 5 la dangam yu hadu class 5 i hikai tang ini no we no hikai ya baro ki subject habang apa i jolong jaman tu ke school ngalai sin ke jolong jaman tu ke school but kumju ka ba kam pen susi syu kalong kum ni hakap deng ka por ba ini no hikai sitom nani kum ikin thei brio mo deng ka por wi ba yo khlung ne kum ni kum tai disi la dai sim syuti mi si banai lani arbanai kamut ka tu school kayo syuti no baro itu khna tu kiyo syuti no namar balai bala don tang iwe nei kai bala don tang ka we ka school kani kadi ka jingdu nong bakhra ngaju pusan na kalyang jengi ba lesia hak tu ka sinong ki don ki khna ki basta ki ba sempang ki badon sya kata ka jingtip jingnang handai ka kalat iki kample te handai lada na kalyang sarkar kan pej hambania kan pej lem sigini kedong kecerot apo kari kasi jengi kum kini ja school ki balong ni kum kilong yang ki balong hani ka kam ka ba ngiju tip mo hakani ka juk ke bamantang judan kita ki skim ye mo siang ka skim ye ke ba ai kilong ye re na kalyang jung ngi hot le imat ngala ban ong kam sim long kita ka kum pentelun ya ka kampat ke babyang kemar kidon ki snong ngi si ekran barbor pikirang ba snong yong jingsa ku mi ki yang la den purung di ke skim ye hani ka bampor ngaptip kala ban bampor kali se ga happening jipet jikmi jonga sarkar mo di siki don ki eki mahat penbiang penbet iki kata kata ekapor juki hani ting teng ka longyeng ka ba lasha yu slap upria ke lasha ekli air ka ba milong siu abdayo kata ka skim sarkar dayo kita gila jirap kala long ka eki barang slam dengan penjot siu itu ka yeng kasam ti ka di ka wi ka benta but ngamla ban sutu ka long ka ba jing syam ka jengi ting teng ye kendu wat ki long yeng ki bayo jingrap habai de wat ki laj mo ki laj yeng duk besi mo ki laj yeng duk te ka ki don hi ngasu thu malumala ki tu kilong yeng ki haban siu malumala jing siu na kana bamla ban siu ka taru ki shot na ya khalai kata ka di bangi la siam ti ngi su ngimla su thu ba halor ki la de lupa kilong yeng ki baduna ka yo kot ki la yo lupa kita ki la jerap te ban ong ban hap siu sai tai bilai mla man hap on no te ka long ka ike ba dang penduk jikermen sisu mo penduk jikermen sisu kalong ka ike ba na kalian ngimla ban su thu ba hadu kanu kata ka jinjar ba miki ki ma halor ki la de don lupai kata ka jinge kin hamat sisu halor kita ki benta te ngi kintu sha ya ka bor sarkar le semo kin pej kin khmi nomar banga pej akhari khasi ke jungi kari ka ba ublei ula ku ka do hadu kata ka basusi ka ba ngala ban ong ba hadu menta ngiduna kinong yalam ngibun tang kinong senchar ngibun kinong yalam kimdon ki ban pej lem ni lem ba ka pateng ka ban sawan ya kata ka yo ka kot ya ka roi ka par kim semla don kita kinong yalam kilisi ki don kindan ngot ya re babun ki ngelese la bende tang kinong senchar ki bakiwan ki senchar ya ka por ki da ada kala ko ka kam ki na jindang ilayo kinong yalam ki ba ki ba terang ki ba pej sha ya klep minum don siu kita kilong yeng long sem ki ban thia klem bam kham di kilong yeng long sem ki ban mat islap upria kilong yeng sem ki ban mat ki jingjar di singala ban nginum don siu kini kun hon ki jengiru ki ban ajiram nomor babaro ngila ebet ya biang lut hakta jolong jengi bu malas ni kadi katai ka khubor ka banga kwa ing ban ai sigi bor ka bahalor kham tam sarkar mo makili ki don ka bor ka ba atiar ka ba khlain tam ka ba kila ban pen pu ipieng ban ai jigi ban ki kilong yeng long sem ki balamat ki jingi lembah ki jiram ki di klempam tengi na kalian kejongi ni kwa hi na kalian jongi ngile ba di bori barit kejongi ke bangin ai ya kata jing sekri jongi met mesiam syak tu kilong yeng hai tai bor barit jongi bat kumju ka sarkar ka dika ka ba khamdan ka ta atiar ka ba kham khlan mikir ki le la ka jongi bentapan ka khubor ka bangan aisha ki pai ba mo ni kong ni sab e ni na kalian jongi baro ki members sang ni bai don ni dei kimdei ki belong kita ki members ki bangi ya layela dir ngila di ki babit ki babyang hari giro ngidei ki members ki bangi dang don hakata ka jing tre ki jongi jing kam ibarit baria i jongi te ngasi don ki jing sngau ni ban yarap ki we umdan kaman hadu bangi nabyang ila dia nomar jing embrio jongi nginum byang la nor ka jing embrio jongi metangi yo ka cuti la sangi kwa sa patlun terteng ngi kwa ngidang yo ka sweater ngi kwa sa tupiang nginum la ban byang jing embrio jongi nginum la ladangi ab hadu bangi nabyang nginum la ban yarap ki we te kata ka di ka khubor ka bangi na kalian jongi ngi kwa ban ai ki pai ba khamtam ki pai ba ki ju ai lamba ma hangi habangi ji ha social media ki ju ai ki jing duai ki jung ki jingkit bok ki ruang ki jung ki lam ta jungi sisa habangi thia ngi dem min yong ni so singa nya dua kata di se lamba ki jing duai ki jing ki comments ki ba sultanat ki jung ki ka ai musim ru ingi kami sim ingi bangin dang le ba susu ni panjana susu ini ka kam jungi bat ka ba sultanat susu di kalong ba
ni bah kini ki sni bamanta kini ki por bamanta li bon kilami ki ki banta mo haki snong kiseng samla snong hini ki kan huan ki banyami banyarap ban pet lem kita ki ba don kami ki jingram kan ri ka di sya ka pen sutanat show ini tingi ai khobor sya ki wei ba mapiru pim dan kam tham banda banda don man long members bar ka kun hun pathfinders hande ka ba pila ban le hikam bi barit i jong phi nai up ikinong yalam le ai bantai barit i jong phi banyarap lemi para marjan i jong phi yakino ki badon kam ha ki jingram lada mangi para mangi ngimla banyarap wat kimi lenti yanu ki ki kinirap Kemesim kau kotor ya pi, ulat he, utang mesim aku jom belai bu, belum siap lembah, haki danut di jom pi, baru ulat he lakam, kajing i senai jom pi, ya kini kalau mungkin, ngaruh ngalong pun tak kami, nilai ngalakit, ngalangkor, kat bangakor, nilai ngapai bau belai pan, ukasiu ya pi, banwan, akan iksenong jongi, lembah kecil sentip jong irabas nong, banwan yuk cat, habok kena kajing jongi. Karena ngadap lagi jenis kamu ngamla ban ong kum nuru ngai dei tak mulai untuk kru ya kijai nanti jong pi ikun samla kan tewet senang blai nang kru pi iwei nang pinangnya biang kam pinangnya biang kabelak si pinangnya yo nang buan kan hai kicing duna barok pinangnya biang lut kicing duna bapin yala ba pinangnya yo bapin yo ben sem bentas ki wei pat snong